Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kublifi baro ngak regional amo napo Riboy district. Kublifi baro kagerting jonga day Sunday selehe. Bat ngadai utang shop hakane ka film product of scope. Pengakuan uban yaitu ipi bah hakane ka kanyau trik sengsajan jong mentau benai. Ingin sepelai ba no ya kawai ka music video naga thup jong film product of scope ka ba ai gerting biri lengkon. Layo iya pa capos new chaterma ngakir ke iya pa ban yo tebang ngam nang cure tang utia ucong ngam yo ngau bahap na jerong palong kam aktor ke film jongi ke berteng brother of scope ngatrai pilaya ngau thui ba kadai siparabat u scope mo te hakijimut jonga ba ki director ki posna yang ke film kadai kumba ban syukun mau i scope try kala badai kumta badha juga porok namar ba ke film scope kadai ka wen film ka ba ki pai ba ki slotanat ta kada try ki director ki posna yang ke film te brother of scope kamut ba long dei sipara ba scope kumta kadai ke film comedy kadai jirwai biri lengkot ka gerteng jirwai kumta te longta hai kumba ngatrai don pun phi ba se ithu ubiri lengkot mo ubiri lengkot bri ba belengkot ndoi ubiri jerong ndoi belengkot te kumta hai ka theu ha kane ka music video ba actress ide i jerong phi i jerong actress ya i tukshop mo ta kada ngatrai actress i dang dom ha to por ba sya khot sin no biri lengkot balong ngalengkot kum biri lengkot kalong ta kadai ka jirwai komedi he upor unta Kani ka music video ka bakerteng biri lengkhan kadai ka music video ka ba day lang bat ka film brother of scope kani brother of scope ka wan na ka ba menchua ka film menchua playos ngau ka kani ka brother of scope ka film tama menta pade ki ha ka jaka bikin ai tang uskap ki ai no brother of scope kapenuan no ba ka jinglet no jong uskap kamsyam ladu jingkan mana menta jongi ngidang yo i so yo upara jong uskap menta uban ha kani ka ba menta kani ka film ka ba kini ki director i ba ibormi ila penwandor ha kata ka rukam ba ngim dei ban klet ki brio ki ba wat la ki lalet no maknaru kandai kemensiam jongi kadang don bentalam bat ki te ha kata kaliang ila penwandor ya kata ka ya kani ka film da ka ba ai kerteng brother of scope kani ka brother of scope te ha ka ba menta kadang don ha ka jingya lenti ka ba kidang isna kadang penwan bah kidang penwandor ya ka ta ka jingsna jongki bat kikwa ru ba kin sepelat no shen dam long how news nam ngikerman bakan long mentaus nam ba knang ki bat ba pro khai kin isa sien sayo upara jong uskap te menta tangkani ka ba menta padengi la adap shoot ya ka music video ka badai lang ba kani jong brother of scope ka ba kerteng biri lengkhat ka ba iba Sunday bat manga ngiak te bat ka jingak jongiru ka penlong ba ngiwan ra ya kata ka acting ka batmai kata ka jing penwandur ya karyam ka bet penwandur ya kata ka jing acting ka balong comedy bat ki jing ruai ru ha kani ka music video ka long ha ka ktien khasi ha ka ktien jantia ha ka ktien bhoi kumta
ta but kani ka brother of Skop ka film brother of Skop ka penwandur bat ki bun ki kentien along no ki kentien ka kentup ya ka kentien war te ngi sultanat ba ngin ai bat ngi kwa ba ki brief pat ba nong kersan bakin kersan ka por yang ngi namar ngikat ba ki dang ai mensia mengi ngilong kita ki brief ki ba dang sultanat susu bangin penwandur susu ya la jong haki benta ke ba ki director ki ayengi bangin pen wandur ya taka film ka kubor ban ai ki pa kalong ba ki pa hi ki de ki we ki nong kersan ki pa hi ki de kita ki nong ai men sim ki dai ki nong ya lam lenti na menta bangi ki brio ki badan ya kasap ka phong ka ba uleu la ai bangindang tur syakmat bat kawairu ki de ki brio hi ki ba yalam ya kata kalenti ba umdei tangi ki nong ang hanrei ki director ki producer bat kini ki brio ki ba dei na kalyang ka technician ba kidang ki syakmat khnang maka sarkar kadang itho shushu yangi tengi ai kublei yam ta kata ba ngikwa ba phi ki pat ba pinlong kata kasur na manta jongi pinlong kita kinong yalam lenti na kabenta ka jongi knang ba mangi nginum sange tang ka sijaka ngidei ban kieu ha kaneka jingya lenti jongi ngin kieu ha kaneka talent jongi ka ba ubleula ai batru ba sngoba lada POE ya kajing duna kajongi ba kisiyong kaktien kadai ka ba thiang bat kaktien kadai ka ba thang te lengba kata kita ki kentien ki ba ngikwa ba phi pindang kentiau yang isu ngamkwa ba pinlong kita kinong ben namar ba ting ngilong ngisong si ya kajing sha ben ngishu shilong kita kila long ki mau chung thot teng ki don ki khna samla ki bedang kwa ban kieu hanrei kajing kran kajing long ban pensosi ki ka long nangi hi ki kintien te ngi ki brio ngi de ban ai kata kajing kersan om da ki kitien ba sneu om da ki kitien ki ba sneu ki ba long bom sultanat ban skam ba ngakwa ban kentu ba sobha ban yarap ya ki brio yengi ki ba don sap don phong ba kin tieu ki kintien ba da ki kintien sneng ki kintien ban pen i khnang kumno bangin la ban pen i shu da kumai ka rukom ban wan ra shu kata ka sap ka phong ba ngin pen kala ya kanika juk ka ba mentah Layo iya pa cha pos new chaterma ngakir ke iya pa ban yo tebang ngam nang chure tang utia uchong ngam yo snau bahap na jerong palong kam aktor film ngam nang reban let style la long nong kendong ngadong kam kentai la ngayong ngat bian ngam do jingkermen ya pa nga sngo ban ai khublei ya phi pai ba ki badai ki nong krishan ki ba i ki jong ngi ba phila ya krishan na kapor khublei shibun ya jing krishan jong phi ba tha ga jur kapor nga shimi ke ne bu ba ka jing karpat da ga sing ba sngo red ya pi ki perlok ki ba juya support na kapor ba phin sngo ba ban ya page ya ne ga music video ka ban sa release ha ga khanyo trik ban taw banai sa jan ha ga por ri baje janmit ha ikrami creation channel da ka baya page ya share ya like ba subscribe te ka jing kersan jong phi ka dei ka ba phi ai mesti mengi kublai shibon ka banga nga akbat ini ba sandi ngin sa pelai pat ba ha ka khatnyau terek kani ka music video ka kerteng ubiri lengkhat ka ba kani ka music video kan sawan lam me phi kata ka acting ka ba thamai ka jonga bat ru ka jinglong komedi jong ini iba sandi bat ru ya ka jinglong per kata ka rukom penwandur ka jing ringdur
jong kini ki bor technician benta. Layo iya pa capo sneu chaterma ngakir ke iya pa ban yo tba ngam nang chure tang utia uchong ngam yo sneu bahap na jrong palong kam aktor film ngam nang reban lifestyle la long nong kendong ngadong kam kentai la ngayong ngat bian ngam do jingkermen ya pa kwa o manda u boyfriend. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.